Hak jing lekai FIFA World Cup ka bahap hak grup A bat kaderu ka jing lekai ka bakhadu jong kene ka grup. Hak kene ka jing lekai ka Ecuador, Persia ya ka Senegal. Kene ka jing lekai ka bakong sanbha na banta baru art legitim hak ba ka Ecuador ka don kam ban ya khai ya kene ka jing lekai knang bakan yorung shakarau of 16 kat ba ka Senegal ka don kam ban job ya kene ka jing lekai knang bakan yorung shakarau of 16. Aba pai shakani ke jingle kai ke Senegal kala yo bat pen khijar nengkong shwa bat kut ka kela step kata ka minute ka basau peu sau leng ba ka penalty balakan jan da Ismaili Sarr bat leng ba ke shigul ka Senegal kala tam ya ka Ecuador ha ka kela step da iwei lanon bat de ha ka kela mit kata ha ka minute ka ban riu peu nyau ka Ecuador kala yo bat pen pai kala ya ka shigul jong ka Senegal leng ba Moises Caicedo bat ya ke bol la penbu dau Felix Torres. Henry tang hadin arminit lai peu second ke Senegal kala yo biang mentep ya ke gol pentam ke jongka lengbau defender u jongka u Kalido Koulibaly bat lengba gini ki ar gol ke Senegal kala la ban penlim ya ke Ecuador da ar la ka wei bat kala yo ban rong cia ka round of 16 jongka FIFA World Cup arajar RPR bat kaderu kari ke beningkong na deuba Afrika ban yorung syaka round of 16 nadu usnam arhajar khatsau bat ke jingyai lenti jong ka Ecuador kala kod ha ka FIFA World Cup mentau snam kawai bat ke jingle kai ka bahap ha ka group A ka Netherlands kala la ban penlim ya ka Qatar ka badai ka Trajaka da ar lanot bat leng bang ke jingjob ka Netherlands kala yo ban rong syaka round of 16 jong ka FIFA World Cup aku wei pat ke jingle kai ka bakhadu jong ka group B ka Wales, Persia ya ke England. Agar ke jing lekai ka Wales ka don kam ban job ya ke jing lekai bat kum juru kadai ban yo tep hadu sau gol lanon Persia ya ke England knang bakan yo rong shakarau of 16. Henry ka England ka don kam ban ya khai ya ke jing lekai knang bakan yo rong shakarau of 16. Agar ke jing lekai ka England ka kam klan bor ya ka Wales ka bagalayo riu peu 100% ka position kat ba ka Wales ka yo tang live peu 100% ka position. Aba paisha kan ke jingle kai haga kela step jong kan ke jingle kai om don kino ki tim ki bala bat pen khijar badai haga kela mit lengba ka free kick jong u Rashford ka England kala yo bat pen khijar nengkong haga ke jingle kai badai tang hadin 10 minit ka England kala yo biang ban thep ya ka gol ka ba ar ka jong ka lengba u Foden bat ya ka bol la penbu dau captain ka England u Harry Kane haga minit ka basan peway bat ha minit ka ban riu peu pra saisen u Rashford ulayo biang ban tep ya ka gol ka ba ar ka jong u bat ka balai na ka benta ka England ya ka bol la penbu dau Phillips leng bagini ki lai gol ka England kala la ban lim ya ka Wales da lai lanot leng bagani ki jingjob ka England kala yo ban rong syaka round of 16 jong kani ka FIFA World Cup mentau snem bat kan ya kendu Persia bat kari na Afrika ka Senegal haka round of 16 Haka wipat ke jing lekai ke bahap haka grup B ke Iran Persia ya ke USA. Ani kadai ke jing lekai ke bakongsan ya ke USA bakan job ya ke jing lekai kenang bakan yorung syaka round of 16. Bat ke Iran ke don kam ban ya khai ya ke jing lekai kenang bakan yorung syaka round of 16. Apa pai syaka ke jing lekai kadai ke jing lekai ke ba mar ya ke jubor haka baka Iran ke yo south kendai persen ke position kat baka USA ke yo san peway persen ke position. Henry day haga minit ka ba live peupra ka USA ka layo pat khijar nengkong lengbau Pulisic bat ya ka bol penbu dau Sergio Des bat chua ban kut ka kelan step kata ka minit ka ba sau pusan plus reu ka USA ka layo ban tep ya ka gol ka ba ar ka jongka Henry ulansman ula ai offside bat hadu bukut ka jingle kai ka USA ka lala ban lim ya ka Iran dai wei lanot leng bagani ke jingjob ka USA kala yo ban rong syaka round of 16 jong gani ke jingle kai World Cup bat kan ya kendu Persia bat kan Netherlands ha ka round of 16 ka bani lekai ha ka lai trik Desember